Ka jingpule na ka Gospel u Markus, ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 34 haduh 44. Ha kata ka por, haba u Jisu u la hiar na ka lieng, u la ïohi ïa u paidbah bapun, bad u la sngewsynei ïa ki, namar ki la long kum ki langbrot ki bym don nongsharai. Bad u la sdang ban hikai ïa ki bun kiei kiei. Haba ka sngi ka la sdang ban noh, ki synran jong u ki la ïawan sha u bad ki la ong, Kane ka long ka jaka kynjah, bad mynta ka por ruh ka la palat. To phah noh ïa ki ba kin leit sha ki nongbah bad ki nongrit ba markhap ban thied jingbam ïalade. Hynrei u la jubab ïa ki, Phi keiñ, ai ei ei ba kin bam. Te ki la ong ha u, Hato ngin leit bad ngin thied 200 dinar u kpu bad ai ha ki ban bam? Bad u la ong ha ki, Katno tylli ki kpu phi don? Khie leit peit. Haba ki la tip, ki la ong, San tylli ki kpu bad ar tylli ki dohkha. Te u la phah ïa ki baroh ban shong lynnong lynnong ha u phlang bajyrngam. Kumta ki la shong ha ki kynhun, 100 100 bad 50 50. Bad haba u la shim ïa ki san tylli ki kpu bad ki ar tylli ki dohkha, u la khmied sha bneng, bad u la kyrkhu, bad u la kdiah ïa ki kpu, bad u la ai ha ki synran ban sam ha ki paidbah, bad u la sam ruh ïa kita ki ar tylli ki dohkha ha ki baroh. Baroh ki la ïabam bad ki la kdang. Bad ki la lum 12 shang ki lyngkhot lyngkhai kiba tam na ki kpu bad ki dohkha. Kito kiba la ïabam ïa kita ki kpu ki la long 5000 ngut ki rangbah. Ka ktien U Blei.